Ngai ngu yu blai bat ngis ngu yu blai jong ne por. Ngiok poi kana ka jaka ke baki khot kana ka de kata ka kerteng jong kana ka snong ro ke baki ong ba ke de ka syam. Bat ngis ngu yu try ngi poi ne ka jaka ngiok ban sam ni ka ktin jong blai. Ha kana ka snong syam bat kat ki ba wan hane ka por kana ka sngi baro chi sngi ke liok sngiau ka ktin jong blai. Bat kala yok priang ka ktin jong blai ngange yu try pendap yaki. Ngangai utrai non rangkat lemat ki ngangai utrai de kerkue ki ngangai utrai de yalam ki ngangai utrai nang pensyat bor ki ngangai utrai nang Christian bor ki ngangai utrai jong yu belai babha belai bakrau belai badan bor udang don rangkat lembat kene ka syam bro kum ju sakandiat kalong ba swa bangini ngap akin jo belai ong kumne na ka Filipi yu wei de khot ka ba art wei ka ba ong pol kumne namar yanga ka ban im kalong ukres bat ka banyap kalong ka jing man toy ken kat ka bangi em makan ka pertai kat ka bangi nang sa an ka pertai kat bangi nang ring man sim kat bangi nang tan man sim hak ka slak ndeu pertai to nginang ban em na ka banta ka jang uji so kat bangi nang ring man sim kat bangi nang tan man sim ngin im na ka banta ukres ngin tray na ka banta ka jing man banta ka kam jang ka jing padem ka jang uji so kres ke soci sin hane ka janmet ro ngin sayo biang ya ka ktin jong belai ha ka jaka ba ka ying mane syam ba ngin yo sio biang shibit ya ka ktin ka jong belai hang ne ban ya sam ke porkat ke ba kloi kat ke ba priang to belai yo ban ker kui pi ki para bangai be baro away puway yo sniao bat ba skor lang ba ka jing record ya baling kot hane ka por taw belai na pendap ka jing ker kui pi na menta ka burom jong o amen amen